Kohan men ko para lada ngis ngap hai ya ketin ka jong ublei na ka jing pule ka banengkong ka bangi pule na ka sithi jong Paulus syaki Kristan ha Kolose bat kum churu na ka gospel jong Lukas ka lanong ka bahan reu ka lain arp nyeu hadu lai pupra ngila banyo atli ki them lane ki phang ka ba ka jing tho ka kren hanga badepi ka wei ka dei ka ba ngi dei ban don ka jing e ha ka jing em ka jingi bat kum juru habangi don ka ne ka jing e ka penpura ya ka jing e jungi ya kinong shun lane ki breu ki ba let sneu yangi kine atli ki ba ka jing tho bra atli ki kren hanga badepi ha ka ne ka sngi u Paulus ha ka jing pulai ka banengkong u ong yang badepi ko hanmen ko para bangi dei ban phong da kine ki jinglong ha ki jing em ga jingi kabamot ngi dei ban don kine ki jinglong ki bam u jer ha ki jing tho ba khoj ka jing pulek banengkong ngi dei ban phong da ka jing sngolam ngi dei ban phong da ka jing sbon ngi dei ban phong da ka jing sngoret ngi dei ban phong da ka jing jamnot ngi dei ban phong da ka jing yasha da ka jing yamap markaliang bat kumjuru ka jing yasha markaliang kine kiba u Paulus u kwa yang ibangin pang ha ka jing em ga jungi bat kumju bat kham kerpang e jisu ong na baro kine ki jing pang kiba pidei ban pang kerpang e da ka jing e u pidei ban pang bat pidei ban don kane ka jan jong ka jing e ha ka jing em ga jung pi namar ka jing e ka ba te song ya kine ki jing long baro namar kine ki jinglong baro ki ba phipong ha ke jing em ke jung pi phin sa yo bat kin sa long ki ba pura lada phidon ka jing it ha ke jing em ke jung pi kanai ka dei ka ba Paulus u kwa yang i bangin le manta ka sngi bat ha ki sngi babut jong ka jing em jungi kat ba ngidang em ha kanai ka prathai bat kum juro ba lada ngi phai pat sa ka gospel u jisuru Ukraine mar ya ka ju ya ka ba Paulus ulatho ha ka jing tho ba khoj ka ba manta ka sngi u jisu ong pat kum no to e ya ki ba shun ya phi to le bha ya ki to ki ba isi ya phi to kurkhu ya ki to ki ba tim ya phi to duwai na ka banta ki to ki ba ban ben ya phi ki to ki ba kanta ya phi u jisu ru ukren ya ka e ka ba Paulus ulakren ha ka jing pule ka ba dengkong den mata ka raw manta ka sngi ko hanmen ko para ngi dei ban pej ban khmi yala ka jong ka jing em hato ngi phong da ki e ki jing long ha ka jing em jungi ngi phong da ka jing isi yaki wei hato ngi phong da ka jing tim yaki wei hato ngi phong da ka jing bisni yaki wei hato ngi phong da ka ta ka jing penram yaki wei hato ngi phong da ka jing long ka ba wat dau ya ka jing em ya ka jing long ya ka jing man bha jong ki wei ne ngi don kata ka jing snulam yaki ne ngi don kata ka jing sbon ya ka jing em jongki ni haban keli hala de menta ka sni hoj ko hanmen ko para lada manga ma pingi kwa ban launo lane ban wengno ne ban breadno ya kine ki jan jong ka jinglong basneu ka bangi don ha ka jing em jongi kumbau Paulus ong bat kum juru jisu ong ngi dei ban phong da ka jing e jong oblei ha ka jing em ka junga ka jung pi lada ngim don ka ne ka jing e ngim la ban don ka ta ka jing ben sim jing ma pe ki wei lada ngim don ka jing e ha ka danot ha ka jing em ka junga ka jung pi ngim la ban don ka ta ka jing sngolam ye ki wei ngim la ban duai na ka benta ki to ki breu ki ba isi yangi ki to ki breu ki ba karan ben yangi ki to ki breu ki ba penram yangi ki to ki breu ki ba wadong wadaw yang ba de pi u jisu u ong ya ki ne ki kentin tolong kumta tolong ki ba isnei kumba u pa jung pi ulong u ba isnei tolong ki ba isnei kumba u pa jung pi ulong u ba isnei kanai kadai ka jing hikai jong jisu ka bangi dei ban sim menta ka sngi ha ka jing em ka junga ka jung pi u jisu kwa yang abada pi bangin le yakiwei kumba ki dei ban yo ka jing le na nga abada pi ha bangi pe ya ka jing em ba ki wei ki le yang abada pi mo ki ba dei ulok la ne ka tanga jung pi la ne ki paramarjan jung pi la ne ki para ki ba pi trelang
habaki penrem ya pi, habaki keren ben ya pi, habaki pej po ya pi, ngiru ngidai ban lek kaju, kata kabaki dai ban yo nanga ban api, hanrei uji sung am, kam ta kam dai kabak pile, hanrei pan ban pi dai ban e ya ki, hanrei pi dai ban dua ya ki, namar ublei ukpa jonga bajung pi u e yangi, udap da gejing isnai yang abada pi, udap da gejing jemnut, da gejing sngerit na kabanta jonga bajung pi. Dari mata kadau ko hanmen ko para hagane kasngi ngiduai na kabanta kane gejing e. Nang ba mga mapi ngidon kata ka jinglong blay ha ka jing em ka jungi. Ke gain kata ka jinglong blay. Kumbang yong upaulos ong sajisen nge pen kan mau yala de. Ke kata ka jinglong blay ka bangi de bandon ha ka jing em jungi. Kadai ka jing sngoret, kadai ka jing sbon, kadai ka jing sngolam, kadai ka jing jamnot, kadai ka jing yasha, kadai ka jing map markeliang. Bat kerpange bangi de bandon kata ka jing e ha ka jing em ka jungi. Ladangi dan kane ka jinglong blay klempep habaki we kilas new yangi ngila ban penpau ya kata ka jinglong blay kaba ublay udan bat kaba ublay ulai hanga badepi ko hanmen ko para ngiduai ban ngipan ka bor na ublay ha kane ka sngi ai ba manga mapi lang ba ka jing simbanta jungi ha kane ka eucharist bakhoj bat ka jing pediang jungi yau jisu yau blay ba em jungi u jisu ublay ba don rengkat ban nginio ya kata ka bor ban don ka jing isnei bat ban don kata ka jing long blay ha ka jing em jungi baman lakasngi en yuro yau Jesus Christ Amen.